Tokum ka jaj benriu ka ba tipriu tiplay. Habang yaki ya kalau nak isu ngimdai ban klat ya ublay. Ngidai ban bu nak ko ya ublay. Nang ba ka ka jing thumu jongi kum ki dikhot jong ka jaj benriu kan long ka ba sai so. Dementa ngin lay Ahmad jong ublay. Ban duai so ublay. Ba kanai ka isu ka jongi kan long ka ba job bat ka ba sai so. Try kum nang iwan Ahmad ke jong me ko pa kum ki khun samla ko try ki badone ke jing ba khli namata gari ba ka jaj benriu ko try. Iwan hak ke ski ko try ban pau sha ka sorkar ye ki mat bat ki jura jong gari bat ka jaj benriu ko try. Hanai habang ya khi ki nang isu ko try kan mau ba nang kong ide ban bu ya me Ahmad ko try. Ai ba kanai ke jing dawa ka jongi ko try kan da urlong ko try men pli ko try ki skor ki ba kelut jong ki nagi nong alam jongi ko try men pli ko try ke jabing ko baklut ke jongki ko try mar ki shanya hame uplay im ko try bagane ke jing dawa jongi ki ken hun seng bhalang ko try kan urlong ko try khnang bangila baniadai ka ri ba ka jaj ban riu ko try yai samai ka burom ko try men alam nen tiangi ko try kham tam hak ka mat jing dawa ka jongi nadu ka basang hadu ka bakut ko try ai ba ma men alam nen tiangi ko try men ya rap ya ka ri ba ka jaj ban riu ka jongi ko try Bagi niyo ya kira jingya da ko try ba nginom sha ko try ba kira banabar ko try kinyo bale try khli hang de ri ga ba in ke jongi ko try i ai samai ka buram ba ke jero ba da panbor me ko try ba me mena ka jing start ka jing sampang ka ba kanjaman sim ko try ya baro kinong yalam duki kan hun seng balang ko try i ban pau samai ka buram ba ke jero aga kerteng jo ji sungi depan amen. Kublai